Kaiga All India Radio Shillong kakuporan puli da ila sudor singran kimat bakongsan lakwat sesamut kibayo covid khat khandai ha Meghalaya dangsa sesamut kibadang don ya uni upnyang jimpang Penmi ke Sorkar Meghalaya ya ki kendon bakupang na kabenta ki menteri Sorkar bat ki ofisar ki bahab bandai chabar ka jilla Betengge jing khangdam ha Assam hakikat waitali jaka ki bahab ha Sorba Guwahati kum kalat banyada na gajing sapriang covid khat khandai ki khobor ki babnya ha Meghalaya samut ki lakot bat kin don show ya uknyang jimpang covid khat khandai ha ka khobor lingba ka Twitter menteri rangba ka jilla ukonrat sangma ulapentem ba kini ki samut ki dai na West Gentle Hills district da ka jing khot jong kini ki samut ka jilla menta ka don sa samut ki badang don ya covid khat khandai bat baro ki long sa pun reumut ka ta sa phuwei ngut ki lakot bat iwei ibaklat ka Sorkar Meghalaya ka lapan bina da ki kendon ki bakapang na kabenta ki menteri Sorkar bat ki ofisar ki bahab banlet shabar jong gajalla ya kini ki kendon lapan mi da katanar ka kot kakya usembut menteri rangba gajalla iba preston dan song ila ong ba ka long badan kam na kabenta baro ki menteri bat ki ofisar Sorkar makin le ya ka RT PCR test shabar jong gajalla Menteri rangba ka jalla ukon rak sangma ulalit sa Manipur bat menteri katanat kakya jong ka Assam Hemanta Biswa Sarma ban pingat ya ka jingi perjing mut ha ka Sorkar palayalam daga BJP ha Manipur menteri rangba ula test negative bat umran ya covid khat khandai bat umran kam ban shong quarantine iba tunsang ila ong bakat kum ki kendon balabu na ka benta ki ofisar bat menteri Sorkar ki bahab banet sha ki wek ki jalla onde e ki RT PCR test bat lada ki test negative ki trai ba ka kam daga babut ru ya ki jinga da ki badan kam Uway na kinong trai jong ka State Bank of India ha khana para ka bahab Meghalaya ula test positive ya covid khat khandai haba bentip ya kane menteri katanat ka kot kya iba el hek ila ong ba la khang no ya kane ka bang ba la penong ru ya ka jingwat ya ki to ki ba kando ya ni ubrio ila ong ru ba ka jalla haduk menta ka dan sa samut ki badang don uni khnyang jinpang bat baro ki balakot ki long sa phuwei ngut ka Sorkar haduk menta ka lapha khat 2000 khandai spotlight phuwei tali ki samples na ka benta bat test bat khat 2000 san spa prapusan ki long negative bat lai spot li dang ap ya ka result ka Sorkar hanin kasi ka lapentip ba ka jin kiu ki bakot no covid khat khandai hakari ki la poi sha san hun riu pon lai pinyo na shispa bat baro ki balakot no ni khnyang jin pang ki long arlak sa pu prahajar shispa khandai phomut haki apsaw ganta baladan shpa hajar khandai spa khandai psangut ki lakot no covid khat khandai hadu banta baro ki badang dan ni khnyang jin pang ki long shilak ni pu prahajar khat sangut katanat ka koi ka kya kala pentip ba hakini ki apsaw ganta Khasa hajar khandai spotlight flying kila yo thamaya unu khang jitpang hakari badbaro kilong sawlak sawko hajar aspa khasan wud kadi ko khubor ko wan chapina ko All India Radio Shillong ha Assam lapan bana bakandan ka jing khangdam ha ki khatwai tali benta jong ka Sorba Guwahati ka bala sedang nado khandai bije nen kamen Deputy Commissioner ka Kamrup Metro District Ubiswajit Pegu ula ong ba ka jing khangdam kan long khat sausni badya ka nigarai la shim hadin ba ladan ka jing sapriang ga bajur jong covid khat khandai hakikat tu kan ni ki jaka ha Guwahati kat kun ki kendon ka jing khangdam baro ki office Sorkar ki kam shimat baro kin khang bat kanum dan ru ka jing ya ju ki kali pat ba la ni kali shimat Hagjo kapor ki dukan de jhor de so bat ki dukan de don kin plane do shipho baje hado san baje janien ka Assam hadu benta kadang don hadu 8000 aspa prapu armut ki birang don yuni khyan jipang covid khat khandai bat ki bla yo jing khoi ki long lai 1000 news pa ri ko armut ke go jing don ki be yo khyan jipang covid khat khandai sha ka lai spa lai phau hanagalan hadien bla lap sa san phomut ki be yo thma yo covid khat khandai menteri katanat ka koi ka khya US pangyu ula pentip ling ba ka Twitter ba nagasan phongun at pusangut ki dai ki bna Dimapur quarantine center khat sangut na Kohima quarantine center bat khat arngut na parent quarantine center na kilai spa lai phongun chis pa prap khandai ngut ki dei bidang don yu ni khnyang jing pang bat chis pa sa phowingut kilakot la rakhe ya ka World Olympic Day hnen gisni lingba ka core computer da ka Meghalaya State Olympic Association
kakin hon kinong ile kai Olympic ha barok we ka perthai ki jura khe kani ka sngi da ba punlong da ki jinge mare marathon da ki we ki jinge le kai re hedin ka jingwan ka khlam covid khat khandai le yo e ka jing kala ha ka jing la khe ya ka ni ka world Olympic day ka ba nyo khuar Uchiranjip Chaudhary ubade General Secretary jong ka Meghalaya State Olympic Association ula ong ba katna dile kai ka de we ka bla shak ta ha ka ni ka khlam covid khat khandai Menteri Kesenat Urban Affairs Iba Hamid San Doling ila pentip ba la penkre kan pleno ya ka yo polo haga jinga kren bat kinong tho khubor hadin ga jingwan chngo jong I ya kan ga jakar Iba Doling ila ong ba insalet ben yakndo yo menteri rang ba ka jila konrat sangma na ka bentaban ple ya kan ga yo ila ong ru ba ka National Buildings Construction Corporation kaladap man IT ya kan ga kam cha Kesenat Urban Affairs but ila ong ru baladap ban thaw ya ka kin hon ban pej halo ga jingmang ya ki aspak ndai phinyo tali ki dukan ha yo polo bat kadi ka kan hon kan pit bnya ro ya baro ki nong shang dukan ban ai jaka ya ki ha ga yo minjur ka India bat China ban kin ri ano na ka benta mi ni jong ka Ladakh ha ga ji ka dan ha pren ki corps commander jong ka India bat China kabla long ha moldo ha ka baro arliang kila minjur ban kin ri ano na ka thai mi ni na baro ki jaka ki ban na ka thai mi ni jong ka Ladakh ya ki benta ki bade ban pendam ban kin ria la pendap da baro arliang ka PM Cares Trust Fund kalambang 8,000 crore tingka na ka benta ban penpoy ya ki 100,000 tali ki ventilator balashna ha India sha ki hospital sarkar ki basumar covid ha baro ki jalla bat ki union territories ha ka jo ko por shi 1,000 crore tingka lamang na ka benta ka jing bha jong ki nong bla na ki 100,000 tali ki ventilator lai 1,000 lashna da ka Bharat Electronics Limited hadu mata 8,000 khandai spa flight tali ki ventilator la da ban shna bat na ki ne 6,000 lai spa sau ko tali la da ban ai sha ki jilla bat ki union territory Unong hika yoga ubaba Ramdev ulaong ba kapatanjali kalapan kre ya udawai ayurvedic ba lapalai ba ya uni udawai na kabanta ban sumar ya knyang jimpang covid khat khandai ubakrteng coronel ha Haridwar Uttarakhand ubaba Ramdev ulaong ba kapatanjali kalapan kre ya uni udawai ubaningkong na kabanta knyang jimpang covid khat khandai ba ha ka jim persyang ya uni udawai lalap ba hendri pho khandai na kshispa kiba yo yo new kyang jing pang kila yo jing koit hapo laisni kat ba shispa na shispa ki yo jing koit hapo shite yo ban pun ko ek khubor sa sien pat kimat bakong san la koit sa sawut kiba yo covid khat khandai ha Meghalaya dang sa sawut kiba dang don yo uni kyang jing pang Pemi ke sarkar Meghalaya ya ki kendon bakar pang na gabanta ki menteri sarkar bat ki officer ki bahab net shabar ka jilla Beteng ke jingkhang dam ha Assam hakikat wei tali ki jaka ki bahab hasor ba Guwahati kum kalal banyada na ka jing sapriang covid khat khandai katu ko khubor kalakot kabrawan chapi na All India Radio Shillong bat hakapor prabaji ni so ba ka Delhi station na ka banta ka khubor hakaktin Hindi banbod hakapor prashiten ka khubor hakaktin phareng hakapor khandai shipho minute ni asngo ya ka khubor hakaktin phareng